ki khubor ka Batesi TV Lawan Rajaphi taka Frank Motors Booking open for the new Nexon Visit Frank Motors or call 7045207973 MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka BDWS Career Academy kan penlong ni ka Meghalaya Scholastic Aptitude Test haga kan real tre ubanai March haga poshi phawje ha Shillong tura bat cleariat. Karteng junga di bobit kharsano te ngadai shongasa asmit ka dongchone lamthau te hangne manta kene ka klop chonga ka dojo sikot ka Tribal Combat Academy ka bulan hani ham tarting te ngala lekai kene ka jinakai Don kampan ban traisitam khnang ban poi syakathong. Halor gani ka Batesi TV kalayo lat bani kundu ya wei samla. Ubay lekai mixed martial arts. Ubala kie ubha hagani ka kammi lekai. But ubala yo ruban Korea shibon ki belt kum ki khusnam. Nrai ka ei ka basngutanat kalong ba uniu samla. Usam lang syaki wei pat ki samla don sap hagani ka jingi lekai. Yau niu samla latip kerteng kumu babit karsono. Basyong basa hasmet. Bat ubu pat ya ka jaka ai jing hikai ha ka shnong madan riting Shillong. Ka kerteng jong ka jaka ai jing hikai mixed martial arts jong ubabit kadai ka Tribal Combat Academy ya ka bala seng house nem arajar arpulai. Usamla babit ula sedang ya ka jing ilakai MMA house nem arajar khatsan. Kat badang mi gisngi bat gisnem ula yo ya kalat bani ilakai hapo ki jilla baper jonggari India. Ula mi khmat ru ya kari India shaki wei kiri jong ka perthai. Kumsha Italy, Nepal, bat ki weide. Katu national Malaya nanti Malaya na kajing nakai. Kawai kalong kajing ko cingkia nanta discipline gum ka discipline nanta kajing tristom kajing yasha bat ban arat tengkong ki dem pekian ki bawit am tijungi. Dekat kani hi ka jing lakai ka ayang kata ka mensiam bangala ban tur saprang wala kajing bumbun ru. Kalong bang ngiki atlet sawat ni shimjing hashbun kiliang kebun kong hi nang sharp hi kedeka financially ula kata on ka lakai ka hikayang abang long mentally strong physically strong and spiritual strong so na takadaw hadu ya mata mene ngadang ya ne wala kata ka jing awan ru barabor hi ka jing ba kendu kadai ba kata ka jongka financial budget mo ngiki atlet ni duna mo khamtam ni lakai kana gijin lakai ka ba padai ka government ka yu balai padai thu da balai thu da government ai sham shibun gijin ni lakai ru hab ya sponsor situation ne te wala kata ru ni yo ba yi don ke ba sponsor kim ju no ahira yangi ni
Shillong no dang le lakash ke tournament ba bhe hangta hi bagi la du lat du ti dai tournament ki baret tumka national ai ila hi ne nasam ki ya a kakti ka mon kakti ka diang but ki ju support na ko support na takadaw hadu mtamane ala ban yo ban chimata shibun ki tli tournament lang ba ka jing don lang jong ibayang basam kat kum ba jing tim jang amanta ki khna ki interest ba kane ka sports but ki khna ki sham ba kane ka MMA ka dai ka ki shim kum ka career la la manta namar ba ha kane ka juk ba manta ha kane ka sports nya la man lom ka kum ka jing kamai long no ban kamai ja mar ba shakiwi ki state manta ki labun ki kini ki tournament kini ki league ki ba kila penmi kum syong na mentasyan kum ngitip usamla antris em la kai MFN te katu hi MFN ru la dai ka we kala ban play lat pelenti kini ki khna ki ba shimta ka ne ka mixed martial arts kat kum ban adu suna mangaya ajar hasan hadu ajar absau dai kambut ngala la kai kum ba la bon tli ki national ngamla shu la poi kum ba shpo kan bai tli te gold medal ngalayo kumba lai satuli te nangta ngalayo ro kum pro kickboxing national title belt holder ka tournament ba first but ngade first na Meghalaya ba yo ya ka title belt jong ka kickboxing league India ka bala penlong da kawaku India Darjeeling Amerik Darjeeling ajar puai nangta kum Muay Thai ngalayo national medal kato kani artillery ki silver ngalayo bat ngalawan la karu Shabari bat ngalayo way gold ha Nepal but way silver ha India hi kadek Indian Open part international Indian Open tournament te nga ka ching sham changa hi gamut katung ala karu don ki babet banga la sham jing e kum Shabari na sham jing e ki jrong bat ki bet long kinang ban penangkam ya kata ka distance jongki ka reach jongki mo parang reach mut ka jing jrong i ban kon handai ladang i trish tom pade ladang i long specialize ka technical jong pale ban long get inside get close ban fight close range ni don shibur get advantage close range usamla babet ula seng ya ka tribal combat academy ban ajing hikai ya ki khon samla don sab jongjala ha ka ba mantala sakhi baki don kumba arfusan ngut ai ki khna ki balawan ban shahikai pentbet hangni ha TCA om tangkata la sakhiru baki don ki khna ki badang ha pedeng sansnem ki balawan shakman ban shahikai pentbet hagani ka jingila kai mixed martial arts wat lada kani ga jaka ajing kai kampat da biang lut ya gitiar gitar ban kilan met gi khna henrei namar ka jing e ya kani ga jingila kai
u samla babet tang ban bit ban biang ginong syahikai ula penlut hi nalade bat u klempat yo ai ke jingerap na ke sarkar jela namar baya kani ke jingila kai om sempat la itu setia da ke sarkar nagane ke slam gila don bon ki samla ki bala yo ya ka nam bat ke buram leng bagi medal bat ki certificate paper usamla babet udan ke jing trang bandang kentiu syu yagi kon samla bat kumjuru yagane ke slam ai jing hikai jing pelong yang bangan asna ka klub najong nomor ba ngi atlet ngi medan kam dan jam mah te ban wat kam wat jam ka ba yang ngi madangi lej belaru kawai kelong sim jing bengi yo practice bengi kilan met ndai ngapat ka thong jonga bangan le kai ba man pen im jar ka jing la kai te le se ka jing kar khui jong blengi ki atlet haus nam baladap ajar puai te hak tu ko ajar senam ajar puar ngil ayo kena kashawat te naka kashawat te ngi bun ngi atlet jing ayo cash mah yo kashawat te naka tu hing asdang ban yo ban le pada kena ka dojo kan cika training center wadan ni ham darting ni don lang mentang ni don kemba arsan ngut ai te ngi khna don kemba saw san ngut ai te ki bun ki khna le school hi kemba wan ang yeng kemba duna kemba ki don kam sem batrang don kemba lai ngut khna nan na style malon dai ru te bopli ke wan nakjat man kasi markajin sang chuki bakin kiyo kana jana kai but iweru na nomen song I wan man ka step nakjat I be ya ta ka thong jang I be kwa last yang I don anut ki khna nang ni ki balai ka national muay thai te we yo bronze medal brock star papang te nang tu pada wan WFC ru ngi bun ki ba job medal hi te adon ru khna nang ni balai ka international ru armut kita tanggolen manlun wat urusan te hakini ki banai ladam urusan ula yo ya ka tak makser ka balong ha Delhi jong Indian Open International Tournament bat golen yo ya silver medal Jika thong janga hi bangan pasat lam ya kita ki sab kapong ba bleu lai hanga but ngaso keman sik ada eru ba lang ba kajing la ka jonga ngayo ban pasat lam sya kitu ki briu ki batrang kam siam bat ba teng don ki bri ki bom tip klat kanti le se kajing wan chong ne ngala ban lam tiru bat ka thong jonga ba kwa ban ni nang ni hi bangin
kasi jungi hi min poi shaprang te bat lambang ne jela karu kin ra kanam kabrom ya kayin kasam ya imlang kasalang snong ka thau bat ka jelahi bro kawai ka khubor bangan ashpiki samla kalong ba yai minop ya tristom badine halaka jong ka ini halaka jong ka renyang pen ngi wela ka pen ngi wela ka jemut cepakhat jong pi bat ka ika ba pikwa ba pitrang ba pilakwa anu musim dik wan chmat tur chmat bada pan bon oblay te hakano kalian ngambong ba betang sport sakano kinu kisap jong pi boble la ip tres top ya minute top kalat kan play kindon hi ki brew ki mansara pi boble upha yaki